U Executive Member ba dei khmih ka tnat land ka KHADC, u Bah Powell Sohkhlet, u la pynshai halor ka Amendment Bill ba ka ïingdorbar ka Council ka la pdiang dang shen khlem da don ba pyrshah na ki MDC baroh. U la pynrem jur ki khubor ba ïalam bakla bad u la ban ba kane ka jingpynkylla ïa ka Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Act 2021 khamtam ha ka section 16 kaba ïadei bad ka ceiling fix lane ka jingbuh pud ïa ka jingheh ka jaka ka long ban pynneh pynsah ïa ka jaka raid ne ka jaka paidbah na ka bynta ki nongïing baduk bad ban khanglad ïa ka jingleit noh ki jaka sha ki heh spah. U Bah Powell Sohkhlet u la kdew ba ïa kane ka kyndon ceiling fix la pynkhreh naduh ka Executive Committee kaba rim kaba la shong pyrkhat bad ïakren bad ki hima, ki syiem, ki myntri, ki raid bad ki shnong, ha kaba la thmu ban wanrah ïa ka land bank ban mang jaka kyrpang ïa ki para riewlum Khasi ki baduk kiba ym don ïing don sem ne ki jaka rep. Bad kine ki bor shnong bad ki bor hima ki la mynjur ïa ka jingthmu jong ka Council khnang ba ki baduk ruh kin ïoh ban pyndonkam. U la ong shuh shuh namar ka jingïakren lane ka kyndon consultation ba kawei pa kawei ka hima raid bad ka shnong ka bam por palat bad ka pynslem ïa ka kam katba ki jaka raid pat ki dang ïoh da katto katne ki heh spah. Ka EC kaba mynta ka la shim ïa ka rai ban weng noh ïa ka kyntien consultation khnang ban pyntreikam noh kham kloi ïa ka ceiling fix. U la bynrap ba kane kam mut ba ka Council kan don ïa ka bor lane ban shu leh thombor ban pyntreikam ïa kane namar lada donkam ki long kiba kloi ban ïakren bad ïasngewthuh bad ki bor shnong bad ki hima. Katkum ka kyndon ceiling fix ba la pynbeit da ka KHADC ïa ki jaka raid ba dei jong ki riew shimet lah ban ai tang katkum u pud ha kaba na ka bynta ki homestay lah ban ai tang 2 akar, ki karkhana 4 akar, ki resort bad hotel 4 akar, ki jaka rep 10 akar, ki skul 8 akar, ki college 10 akar, ki skul bah 15 akar, ki vocational institution 5 akar, ki jaka ri jingri bad ri dohkha 3 akar bad kiwei kiwei. U la ong ba ki hap ban shim ïa ka jing NOC na ka District Council na ka bynta kane. Kane ka aiñ pynkylla kan ym treikam satia ïa ki kam pynroi, ka treikam ka sorkar jylla, sorkar pdeng bad ka District Council hi. U EM ka Land Department u la pynshai ba ka District Council kam shym la knieh ne pynduh bor ïa ki hima, ki raid, ki shnong namar ka kam jong ka Council ka kot ban buh ïa u pud u sam uba ryntih uban long jingmyntoi ïa ki pateng kiban nang wan. Kata kaba ki lam ka jingheh haduh katno ki hima ki lah ban ai ïa ki khyndew paidbah sha ki riew shimet lane sha kino kino ki kynhun. Nangta ha kane ka jingïakynduh ba shu kwah ban ïathuh ïa phi, nga la peit bha ïa kane ki file mo kiba la pynïaid shakhmat da ka EC kaba rim. Ka don ka jingïakynduh bad ki hima ha kaba don lang ki syiem, ki myntri. Ka don ka jingïakynduh bad ki raid bad kumjuh ruh bad ki shnong mo. Bad kawei kaba sngewtynnat bha ha kane ka jingïakynduh jong ka EC kaba rim ban pyntreikam ïa kane ka ceiling lane ïa kane ka aiñ bat khyndew ka jong ngi ka long ba ki la ban bha ïa kaei kaba don ha kawei na ki kyndon jong kane ka Land Act ka jong ngi ba kata ka long ban mang jaka na kine ki jaka paidbah lane ki raid land sha ki briew ki baduk mo, sha ki briew ki baduk. Khnang ba kino kino ki briew jong ngi ki paid Khasi, kane ka dei thik namar ki trai ri trai muluk, ki paid Khasi ki jong ngi ki bym don ïing don sem, ki bym don jaka ban rep ban riang bad khamtam eh ki bym don ïing don sem ba kin ïoh ïa ka jaka na ka liang jong ki hima, khnang ba na ka liang jong ki kin ïoh ïa ka lad ban shna ïing shna sem. Bad ha man la kine ki jingïakynduh nga la ïohi ba kiba baroh ki syiem, ki myntri, ki rangbah shnong, ki sordar shnong ki la mynjur ïa ka jingthmu jong ka District Council ban don kine ki, kata ba ki land bank mo, kine ki lyngkhot khyndew, khnang ba kine ki baduk ki basuk kin ïoh ban shna ïa kine ki ïing. Bad ka la don ruh ka jingai jingmut wat na ki syiem na ki myntri ruh ba la kumno kumno kin peit khamtam ïa ki paidbah jong ngi kiba ïoh ïa ka skim shna ïing baduk na ka sorkar pdeng kaba ki ong da ka PMAY mo. Kin ïoh shim kot khyndew khnang ba kin ïoh ban shna ki ïing khnang ba kane ka skim kaba ki ïoh kan ym long kaba lehnohei. Ngan ïathuh ïa phi ba ha ka por ba nga long sordar Rynthia Kynshi, ngi ïoh ïa ka skim PMAY kumba 90 tam ki longïing. Bad kumba 10 ne 11 tylli na kine ki longïing kim don ki jaka la ka jong mo, namar ka jaka Kynshi ka dei ka private land ne kata ka ri kynti. Sngewsih ban ïathuh ba ki don na pdeng jong kine bapli kim ka por ban shna ki ïing ne kane ka skim kaba ai sngewbha ka la lapse ne ka la kot noh. Lada ym don ki khyndew kur, lada ym don mano mano kiba leh sngewbha jong ki, ka mut ki duh noh ka lad ban shna ïing. Dei la ka nongrim ruh ba nga la peit bha ïa kine ki file kiba bun bha, kiba don ruh ki signature jong kine kiba don mynta ki la ban jur bha ban don noh kine ki land bank na ka bynta ban shna ïing ki baduk ki basuk. Haba ngi la ïohi ba ka ïaid kumne nga la peit Kam don shuh ka file pat ban ïohi ba ki don ki hima, ki raid ne ki shnong ba kin mang kita ki jaka na ka bynta ki briew kiba duk. Ka la shu kut noh kumto kumto ïa ka kam. Haba nga la shimti ïa ka Land Department ryngkat ruh ka jingïatreilang bad ka EC, ngi la kren bha ruh bad ki officer ki jong ngi kiba la slem bha, kiba la don bynta ruh ha kaba shna ïa kane ka aiñ jong u snem 2021. Ngi la shong ruh ha ka Special Land Advisory Committee kaba ju don hangne hapoh District Council ban peit na ka bynta ki khyndew ki shyiap ki jong ngi. Kam shym la ïaid shuh shakhmat, ba shu kut tang hata ka jingïakynduh. Ym shym la pyntreikam. Kumwei em bad kumjuh ruh kum ka party kaba ïalam ïa ka Executive Committee, ka VPP ka ju kren bha shaphang ka jingduh noh ka jong ngi ïa ki jaka raid. Kata ka jingtuh noh ka khyndew ka shyiap ka jong ngi. Lada ym dei shabar ruh, ym dei shaphrang ki para Khasi ka jong ngi hi ruh. Bad khamtam hi ngi ïohi ba ka jingtuh noh ka jaka, ka jingduh noh ïa ki jaka raid ka jong ngi, ka long tang sha ki katto katne kiba heh spah. Mo, kiba heh spah, kiba ban thied da ki phew bad ki spah ka. Nga ïohi ka department ka jong ngi, ka ïohi ka EC jong ngi, ka ïohi ba ka long kumne kaba mut. Kan ym don jaka shuh na ka bynta ki briew kiba duk kiba suk kiba pli kiba ju wan sha ngi na ka por sha ka por ban pan jaka na ngi ka District Council ban ai jaka ïa ki. Te hynrei ha ka aiñ kam shym la thoh ba ka District Council kan ai ïa ki. To. Kumta hadien kane ka jingïakynduh bad kine ki hima ki raid bad ki shnong, mo, kaba ki ong kata in consultation. Tangba kam shym la ong pat dei ban ïoh jingmynjur na ki. Namar ba ka la don kane ka consultation, ka jingïakynduh, kumta ngi la buh noh na kata ka ceiling, mo. Ka ceiling kane kata ka ngi buh limit ka jong ngi. Katno ki raid, ki hima ki shnong kin ai jaka. Haba ki dei ban ai ïa kine ki jaka paidbah ka jong ngi. Ngan shu pynsngew hangne ïa ka notification kaba ngi la pynmih na ka liang ka District Council ka jong ngi ha ka 11 tarik u Jylliew 2026. Ka thoh kumne mo. Kaba nyngkong na ka bynta ki homestay ïa ki jaka raid ne ki jaka paidbah lah ban ai tang haduh 2 akar. Ngan sa ai copy kane ïa phi mo. Nangta pat na ka bynta ki karkhana, ki hima, ki raid, ki shnong ki lah ban ai tang haduh 4 akar. Na ka bynta ki resort bad ki hotel ka long kumjuh hi 4 akar. Na ka bynta ka rep ka riang, na ka bynta ka rep ka riang, namar ba ki hima, ki raid, ki shnong ki lah ban ai 10 akar. Mo. To, sa kawei pat kaba san, na ka bynta ki skul, na ka bynta ki skul ki lah ban ai haduh 8 akar. Na ka bynta ki college haduh 10 akar. Na ka bynta ki university 15 akar. Na ka bynta ki vocational institute bad kiwei pat ki lah ban ai haduh 5 akar. Na ka bynta ki kam ri dohkha, ba shna pung bad kiwei pat ki bynta, ngi la buh ka limit haduh 3 akar. Nangta na ka bynta ki kam ri jingri, ri sniang, ri syiar, ngi la buh 3 akar. Nangta shuh shuh pat na ka bynta ki pat ki kam ban thung jhur, mo, kam thung jhur bad kiwei pat ki bynta la buh 12 akar. Na ka bynta ki hospital, ki nursing home bad ki wellness center ngi la mang ba ki hima, ki raid, ki shnong ki lah ban ai ym palat ïa ka 5 akar. Nangta na ka bynta ki sports academy, ki stadium, ka sports complex ngi la buh 5 akar. Na ka bynta kino kino ki religious institution, mo, ka jingdonkam jong ki kynhun balang bapher bapher, ba ka long ba ki shna ïingmane, na ka bynta ki lum jingtep, na kino kino ki jingdonkam ki jong ki la buh 5 akar. Bad na ka bynta ki commercial establishment, mo, ki dukan lane ki, ba ki lah ban pyndonkam kino kiba pan, la buh 5 akar. Kine ki dei ka limit kaba ngi buh, ka maximum ka dei kaba ngi buh ba ki lah ban ai ki hima, ki raid bad ki shnong ïa ki jaka paidbah. Te hynrei ba ngi buh limit kumne pat kam mut ba ki dei ban ai thik katne. Lada don ki hima, ki raid, ki shnong pat kiba bym kwah ban ai ïa kane kaba buh ma ngi, kiba ai, ki bym don, mo, ki bym lah ban ai ki jaka ba heh, kane kiba kham rit ïa kane kaba la buh ma ngi ruh, ïa kata ki lah ban leh. Kam khang ïa ki ban leh, kata te ba ngi buh ka dei ka maximum. Nangta shuh shuh ha kane ka amendment la buh ruh. Ha ka amendment ka jong ngi la buh ruh ba na ka bynta ban ai ïa ki jaka raid sha ka sorkar jylla, sha ka district council bad sha ka sorkar pdeng. Na ka bynta kino kino ki jingdonkam kiba dei ka roi ka par, ki dei la ka long ki surok, mo, lah ban long kino kino ki hospital kiba wanrah da ki bor sorkar. Kane ka land amendment kan ym khang satia ïa ki. Kan ym treikam kane ka ceiling na ka bynta jong ki. Oh, to VPP to kane bor beit na to suk ñion ni ki dorbar shnong. Nga long sordar shnong nga tip kaei ka bor dorbar shnong. Ba nga tip long sordar shnong i tip kaei ka kam ngi kmie nongshong. Ba ngin ym leh kano ruh ba ngin ñion lane ngin knieh ïa ka bor. Hynrei ngin nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ki. Haba ngi ong ba haba phi ai jaka raid da ban khot ka dorbar shnong, kaba ngi pynkupbor ïa ki paidbah te. Kam lah ban long un rai tang u Syiem marwei bad ki myntri. Kam lah ban long ba un rai tang u Syiem raid marwei bad ki myntri. Lane ki lyngdoh ki basan ba kumta ter. Kam lah ban long ba tang u sordar, u secretary bad ka dkhot executive committee jong ka shnong kan rai. Dei ban tip ïa u paidbah khnang paidbah um shah. Ma ka dei ka jaka, haba ong ka jaka raid ka dei ka jaka jong u paidbah. Kam dei ka jaka jong u Syiem marwei, ka jaka jong u myntri marwei, kam dei ka jaka jong u sordar raid, u sordar shnong, ka dei ka jaka jong u paidbah, u paidbah u don ka hok ban tip ïa ka jaka kaba la buh khnang da ki myndai na ka bynta jong ki. Te halor kine ki bynta nga kwah ban ong kane ka por ba ka kam ka jong ngi ka kut tang hangta. Tang ba ngi buh, ba ngi fix ïa ka ceiling, ba buh ïa ka limit, kano ngin ai. Ïano kin ai, kumno kin ai, mano ban soi ïa kita ki agreement, mano ban soi ïa kita ka jingïateh kular ban ai kine ki jaka ki puta, kumno ki ïateh ki jingkular ne kumno ki pyndonkam, baroh ka bor ka shong ha ki hima, ha ki raid, ha ki shnong. Kam dei ka kam ka jong ngi kata. Mo? Lane ki ai katno snem, ki don ka shu ai snem, lane ki ai jynduh ruh, ka shong ha ka bor jong ki hima, ki raid bad ki shnong. Kam shong ha ngi kata. Tang ba ka section kaba 8 bad ba 9 pat ka ong na ka Principal Act kaba la wanrah ha snem 2021 ka long ba lada don kum kine ki dei ban ïoh ïa ka NOC na ka District Council ïa kaba kiba bun hi ki hima ki raid ki leh kumta kiba leh kumta. Bad dang kine ki sngi kiba la dep, dang kine ki sngi kiba la dep haba ka seng KSU ka la hiar sha shapoh Domisiak. Nga ïohi ba ki la pathai khubor ba don ki riewshimet kiba thmu ban thied ïa ka jaka sha kiti ki jaka ba don uranium da ki spah acre. Te lada ma ngi ngim buh ïa kane ka ceiling, kaba sngewshyrkhei ka long ba ïoh kito ki jaka ruh ban thied ki riewshimet. Bad kaei kaban jia ba ïa kine ki jaka kaba don ki uranium kan poi noh sha kito ki riewshimet. Te nga kwah ban ong ha kane ka por na ka bynta ki nongsynshar, ki khlieh synshar jong ki hima, jong ki raid bad ki shnong ban ïatreilang bad ngi. Ngim don kano kano ka jingthmu ban knieh noh ïa ka bor ka jong ki. Nga la dep pynshai ïa phi mynne, kam don kano ka jingthmu ba ngin knieh ïa ka bor ka jong ki. Ngin ïatreilang bad ki. Khamtam eh ban create ïa ki land bank na ka bynta ki briew kiba duk kiba suk ba kin ïoh ka jong ki ki sem. Tang ba nga kyntu ruh ha kajuh kane ka por ba la ngim shym la buh ha kane ka amendment ka jong ngi, kyntu ïa ki hima, ïa ki raid bad ïa ki shnong ba haba ki ai ïa kine ki jaka raid, la ka long ïa ki hospital, la ka long ïa ki homestay, la ka long na ka bynta ki jaka rep, nga kyntu ïa ki ba kin da khot da ka dorbar shnong. Ki dorbar shnong kin khot ïa ka dorbar shnong, ki dorbar raid kin khot ïa ki dorbar raid, ki hima kin khot ïa ka dorbar hima. Khnang ba kan ym buh kano kano ka jingdum, kan ym buh kano kano ka jingbymshai hapdeng ki khun ki hajar, hapdeng ki nongshong shnong, haba ka hima ka ai kata ka jaka kaba dei ka jaka paidbah sha kita kita ki paidbah, ki nongshong shnong, ki khun ki hajar ki dei ban tip